Kuble perlok ti hakani ka video nga kwa ban pini fi ya ka jing ka khun jong ka miao ti fi hang ni ya ka di ka miao ba ka la su khun ti ini trai miao hang ni dang surprise reput ti pilai hang ni ba ka la khi lampat ni ka miao la su palat ba pli la jandai palat ban kha ma ti dan bok ba ka di ka miao kan kha ya ikhun da ka basuk tambah ka jing pet jonga ti la ijen jar si sha pli la sukhi ka diang ka mon jing jen jar hoi perlok bun hinap dang jung phi ari ya ka miao tambah ngam thrai ba phin lam ya ka por kha jung ka miao ti la da philap perlok finisen a si sha ya ha ka por ba ka miao ka su ban kha kan ka su kha te rangkat bar ka pe ye kan ke video sngo baru ban share ban like ti ya kitu gi barang thamai ru so bha ban subscribe mo perlok khano sibiao kha tu la kha wa bayong ma ani khun miao bi skuin bayong wow ba shai ba khlan man ini te ki lampat wai masan kha ila ki lampat ka miao te la de shisha ka wai na padeng ki jing thau ka ba phla tama pai masan kha ikul la khi unih ni de to so pet iman kala dai kum tu ma iman ni so pet udam bet kum no ngam tip ngari la di te ngam pat ji i ba kha ka de sin mani kong de mo te tip nga try di so pet uni ha bandai kum tu da ka sentor da dai ngi ki briu ti ngi la shim da ka kati mo ngi la od da ka tari la ngi od da ka white te ka mia ba pli te ha bandai be da ka benet kum tu ha du banda de kut ka jing ijen jar ba pli sakut ha ka benet ro iman ani kun miao kham shine wa ani la jen khabyang i ma si we ne kum no te ka khilam pat thi thau ra ka jing jen jar kala thai kala telat ka ni ka kemi ka ni ka miao kemi kala telat kala thai palat la jen khabyang i ma si we oh yes tu la jen kha yang si we i we la yo kala kha kan kha byang sai we man ni da ka sentur community license a shisha ini khun miao di ba khlan pha pai khilam pat bai ka tu tau so per usa ku da ka benet jong ka kemi sibi la yap sini man kala ban be de kamet kum tu te mai ri men sim shu da kala telat kala thai ba pli ka ma khi shu ka kemi khamat ro la jar ngam la blue ima pe kala yu ni sti we la jan kha byang si we kemi kala telat hap kha byang pat si we itu la mi yes la mi jenjar ni we ru rong yong kiju ini khun miao khani kong ru i rong yong kha ba ru i rong yong te menta kan jeli atang heno ini we ru pan kut sopet pala pan kut sa ini we la kha byang te la khi ni we ni ri we baklan ba sai baklan ni miao te perlok fila i hi ya ka jing kha jong ni ka miao ya ikhun ti ka ni ka miao ka kha tang ar ta li khun kum tu hi kum ma fila i ti khuble shibun ya ka jing pe jong fi ya ka ni ka video ti sa shi sin pat nga karpat e fi ba fin share fin like
bat ya ki bedang thamai ro sngo pha ban subscribe kublai shibun ngin sia kendu pat ha ko ka video bye bye